Ya kru ki pai ba Bihar, balik tam ya ki pisa ki bala per po ketika wa, ka pisa ka kat san spa, ka kat ar spa ka kat spa tar. Kita ki pisa ki la per hapo ketika wa jabo tasam ka badan hapo ketika jela Bihar. Ki pai ba bada ki spa ngot ki lalet ban lengam hapo ketika wa, kum si benta ban liwat ban lisim ya kita ki pisa ha ka ba ki la bana kubor, ba ki pisa ki la super ai hapo ketika wa jabo. Bat halor juga jing sapriang juga nak video hapo ki social media baper ki pulit juga tege jela Bihar kila pelong ya jing wat benia banang no kita ki pisa kilawan poi ki pulit kila itu baki kilam la ban pin tikna pin sisha ba nang no ka pisa kilawan poi Hendra kila angru kimla ban pin tip tikna bahadu kan no ki pisa kila su rong hapo ketika bat kita ki beri kila yo ban tam ki pulit ki ang kim tip hadu kan no ru. Berhadin bagani ka video kelas sapriang mentah ki social media hari India borok kawai ki pai ba nak kelang sudang cekari India ki lay komen ki lay komplain dak baki ong baki pai ba kim tip show ya ka kai kaki alade lane ka jing yap lade lane ka jing yo apang lade tang nak daw biki yo i ya ka pisa hapo ketika wa jabo ki lay thoru ba ketika wa hapo ketika jela Bihar kadai ka wei na pedang ki wa ka ba jabo ba hadu ka ta ka badan hapo ketika jela Bihar. Bat kumban suang noru ka jela Bihar ka deka wei na pelanggi jela hang ne po kari India kum kata ka jela ka badok du tam bat kum ta babon ki pai ba po kata ka jela Bihar kia jenjar ba ka jing im chongki ka lang ka ba swasar ba bat kum ta ka ka ba ki ba ka lang ka ba mentoy ka penlong yaki ba kin nyambet bat kim tip syuru ya ka yap lane ka yo pang lade kita lang kubor kile thoru bakane ke jingjia kala jia po ketika wa jabo ka bajengah do kemba sis pasan pau kilometer na po ka sorba patna.